Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. क्या है, क्या आईडी है आपका? हम लोग का labour licence. Labour licence मतलब क्या है? काम का। वर्क परमिट चाहिए। वर्क परमिट चाहिए, लेबर लाइसेंस नहीं चाहिए। तुम? हाँ? रूम, कहाँ रूम? आप क्या जात? हाँ? नहीं, नेपाली। नहीं, कहाँ मतलब बेटा? क्या डॉक्यूमेंट्स है? डॉक्यूमेंट मेरा नेपाल का है। नेपाल का। Ki dkhot jong ka Khasi Student Union Mawprem Circle ki la pynsangeh ïa ka kam trei bylla jong ki 50 ngut ki nongbylla bar jylla ha ka jingkhynrai ki jaka trei ha ka 8 tarik u Naitung 2024 ha ka shnong Mawbah, Mawprem Garikhana bad Nongsohpoh. Ka jingpynsangeh trei jong ki dkhot jong ka KSU ba lamkhmat da u samla Ariston Thabah ïa ki bar jylla ka long hadien ba la lap ba kim don satia ïa ka work permit na ka tnat labour jong ka sorkar jylla. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, une u nongïalam jong ka seng u la ong ruh ha kane ka jingkhynra ka seng ka la lap ruh ba kham bun na ki nongbylla bar jylla kiba wan bylla ha ki shnong ki thaw hapoh ka nongbah Shillong ki dei kiba wan na ka jylla Bihar, Assam bad Uttar Pradesh. कागज़ नहीं है कल। कल चेक करेगा। आज चला जाओ गाँव में। आज चला जाओ गाँव में। जब तक कागज़ नहीं होगा, मैं आएगा, मैं आएगा भाई। हम कुछ। असम गुवाहाटी का। ये भी गुवाहाटी का, हम लोग भी गुवाहाटी का। ये तो वैलिडिटी खत्म। वो एक्सपायर हुआ है। अप्लाई करेगा अभी। नहीं, नहीं, अभी कम मत काम करो, ठीक है? कागज़ नहीं है, काम बंद करना पड़ेगा, जाने पड़ेगा। हाँ, ठीक है, हम लोग तू कौन है ना साहब, वो तो लेके जाएगा, दबा दो। नहीं, नहीं, अभी काम बंद करो, अभी काम बंद करो। जब काम शुरू करेगा, मेरा पास आओ पहले। आपका इधर है ना साहब, नीचे में? रणबीर पौदार। रणबीर पौदार, हाँ। ठीक है। Ngi na ka liang ka Mawprem Circle, naduh mynne mynstep ngi la mih ïa kine ki jingkhynra ïa kine ki shnong kiba hap hapoh ka Mawprem Circle, kaba kynthup naduh ka Mawprem hi baroh kawei, ka Mawprem, ka Mawbah, kine ki Nongsohphoh, kane ka Lain Garikhana. Ngi la mih mynne mynstep ban khynra, bad kane ka jingkhynra ngi la lap shibun kine ki bar jylla kiba la trei ha u pud sam jong kane ka shnong, kiba ym biang ïa ka kot ka sla kaba na ka liang ka seng hi, kaba ngim pdiang ruh ïa kine ki kot ki sla kiba kine ki bar jylla ki don, ïa kaba na ka liang ka seng hi ngi kwah beit ba baroh kiba trei hapoh u pud sam bad kine ki bar jylla ki dei ban pynbiang ïa ka work permit kaba ka aiñ ka la don lypa, bad ka dei ka aiñ kaba la pynkut bor naduh napoh Central Act. Te bad kane hi ka aiñ nga tharai kan kham bha. Ban ïa kane haba ngi peit ïa kane ka na ka liang ka Labour Department kaba ki issue ïa kine ki labour card ïa kine ki briew, ngi i ba kaba bun ka jingdukok. Te na ka liang ka jong ngi ngi kyntu ruh ïa ki ba haba ngi ai kot ki sla lano no ïa uno uno u briew ba kan da bishar bniah bha. Namar ngim tip ha kano ka por kan kano ka jingjia kan wan jia. Namar kumba ngi i ha kine ki sngi ki ïa ki bun kine ki kharbangla kiba ngi kum ki nongïalam seng, nongïalam shnong ngi i ba bun ki kharbangla ki la rung shapoh ka shnong, shapoh u pud u sam kane ka shnong ka jong ngi. Te na ka liang ka seng hi ngi buh beit ka jingujor ne kata ka demand ïa ka sorkar ba kan pyntreikam ïa ka ILP kaba pura bad kumjuh ruh ban pyntreikam ïa ka MRSA. Ka jingkem jong ngi naduh mynstep kaba katkum ka record ba ngi ïa don, kaba ngi don hangne bad kiba ïoh ka la tam ïa ki 50 ngut. Kine kiba ngi kem ngi la shu kem bad hadien ba ngi verify ki don ki briew kiba ki don ki kot ki sla kiba la issue napoh ka Labour Department kiba dang shu ïoh tang ka kynja receipt. Te ngi khlem shah ïa ki ba ngi kwah ba kin pynbiang sha ki kot ki sla kaba pura ba ïadei bad ka work permit bad kin pyntreikam beit ïa kata hi bad ki bym biang ki kot ki sla ngi la dep beh noh, ngi khlem shah ba kin trei kano kano ka site kaba don. Kiba bun hi ki dei napoh Bihar, napoh Assam, UP, kine hi. Ki don hi ki nongtrei kiba nangne ruh na jan kiba don ki EPIC ni tai. Hynrei wat la ngi lada ki don ki EPIC ruh hynrei ki hap apply ïa kane ka work permit. Namar kumba ngi tip mynta lada u briew u trei kano kano ka kam khlem ka license ngin ym lah. Haba uno uno u briew haba u ñiah ïa ka kali u donkam ïa ka license. Te kajuh ruh ïa kine ki briew ki kheiñ ba la don ka EPIC, ka mut ki la long beit ba ki la lah ban trei. Hynrei kam lah kata, ka EPIC ka dei tang ka identity. Hynrei ban trei kata ka kam kaba u trei ba ngi hap shim ïa kata ka work permit. Na ka liang ka seng hi, ka khubor sha baroh ki contractor bad ki nongpyntrei ha ki site kiba pher pher, da dei ki construction site kiba rit ne kiba heh, ba kin pyntrei ïa ki nongtrei, hynrei katba lah ngi na ka liang ka seng ngi kyntu ba kin buh ïa ki trai shnong lane kiti ki para doh ki para snam ki jong ngi. Hynrei ym ne kine ki bar jylla. Ba ngin buh beit ki trai bad ki nongshong shnong kiba dei nangne ka pok ka shnong jong ngi. Kum na ka liang ka seng ba nga kren mynne ruh ka dei kata hi kaba ngi kren bad ngi ban beit ïa ka work permit. Kumba ngi i kine ki sngi na ka liang ka infiltration department ki la trei ki la leh, ngim ong ïa kata ba kim leh. Hynrei ngi kwah ba ngi na ka liang ka jong ngi te ngi buh beit kata ka ïa ba ki dei ban pyndonkam bad kin khynra ba ïadei bad kane ka work permit beit, kin pan kane ka work permit. Khlem ki kot ki sla kiba biang nga tharai ngin ym lah ban pdiang.